kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu ka warranty. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki mar refurbish lane ki all stock. Kajing IT ban Syakri ya ki pajba lakadei hakanu kunu ke benta jung kajing kajudai ke rukom ban ai ke buram syaki badai hok ban yo. Hakum kini ki lempung jing pen kop buram kajudan kajing keren ban paidian syaki por ki balik nyo. Pat habakan mau kajudan kajing melung hak mensiam ban kan mau ya ki por ki balik nyo syadien ki bangim la syu ban yo biang pat sasisien. Hadian live news nam jong kajing ai jing Syakri bat trei kumunong kai school Hasin Joseph Higher Secondary School Umdan ubabu Sebastian Mayong ula syong thajno nakakam kumunong kai school bat hakani kasngi ke bamenta kata hakasantri unai wiang arajar pusau kibor peniat school jong Hasin Joseph Higher Secondary School Umdan kila pelong ya ke jing kublai khadu lani ke farewell program ya uni unong kai bala pelut ya ke por jong ke jing jong u ringkat bat ki khana school ki bawan wa jing nang jing start na kani ke slam ai jing kai na ke wei ke pateng syak wei pan balang ba kiti kisnam shibun kilami ki brio ki badan halaka kam ka jam haka kelas ka kerdan bat wei rio pakmat bami na kani ke school bala yo ya ke jing kai now new babu udai nong mi khmat pajba kan nong po constituency uba Meryl Bonds ubalawan poi hakani kasngi kumukong san jong ke program haba paidian ya ke jingya inti jong u kumunong kai hakisnam ki balalin no ubabu Sebastian ulayathu ba kisnam ki bamanswa ka sarkar bat ki bor penya school ki wan wat hi ya ki pajba bantungkam bat ban pentrekam handrai hakani ke juk ke bathmai ke bamenta ke babaro kiladon la ka kelas ka kerdan bat ke jingnang jingtem ke bebiang ki pajba kila hab ban wat kam ban hab lej apply syaki tanat sarkar beper bat wat hak school bala penya da ki rio shimet ubabu Sebastian ulas dang ya ka kam hikai nadu bola pendap ya ka matrik house nam shijar khandai spa propulai bat namar bo deu basmat ban lej jinga seng bat yaket ya ba yaki kam hapok ka balang nadu ki tegisnam ki phadar ki bapenya ya ki school mission hakeleng ki jaka ki terwa yu ban hikai hakani hi ka school hakati ka ju hi kasnam ki phadar kilapan kerja kam yu sa school Don Bosco ka badan habernihan kam hadian kattu kat nipan la batha pat yu ban lej hikai sa school Saint Alfred ka badan hamarngar namar ka jingdon kampat ban kampan he shushu ya ka kerdan pule ki phadar kila pha teng biang ya ki jing pule jong u bat la lej pendap ya ka class 12 lani ka pre university course PUC ka baki ong hakitu gisnam hadian ke jing pendap ya ke PUC na St. Anthony's College Shillong la thung nong hingkai biang yu Hasin Joseph Higher Secondary School ke bau ni bobu la ne hadu kasngi jong ke jing shong that jong u na ka kam bat nadu kate ke snam kata nadu snam shiajar khandai spa prapnyo hadu ni snam arjar pusau ubabu Sebastian Mayong ula pelut ya ke por jong u komuno hingkai ha kani ke school bat lengba kini ki kam ki bau trei komuno hingkai nadu ki por ki bau dang samla tat hadu kani ke por ka bau kham no kerta ulan ne kum noing kai school ringkat ka jing trekam jong u kum unong ilam hapo ke balang Catholic ha Umdan parish. Now Babu Sebastian will speak few words. You are not merely a teacher but also an inspiration to many. Once again, a hearty thanks for all the support and guidance provided by you, dear teacher. Wishing you a very happy after retirement. Best wishes from the principal, staff and students, St. Joseph's Higher Secondary School, Umdan. Now I request Father MC Tom. Ha kito kipor kijungi, kide kipor ki babha bok bha mo ngin man kam ban to application ki wan khon na ying ban yo kam ki wan khon na ying ban yo kam sarkar ru ki wan khon na ying yangi ban long pulit ru ban long sipai ru ne ban long no hikai ru ko dei ka kabu ka biang bha ha ka tu ka por wat la ngiduna ha ka jing puleru ngiyolat bha ki kam sarkar bat ki kam bangi setenat bantre ha kaliang jong ka school te ngamar ya dep pendep ya ka matrik jonga na Saint Paul
house name Prapulai ngalawan hikachi sendon hang ne Saint Joseph hakatu kapor ngakan mau bau headmaster jungi dangde ubabu Francis upa jong per mo balaklat no bau kwai haing jong blei hagane kapor kedai katu kasnem hadin citeng snem had shwa jong ka teachers day jong ka te kasnem Prapulai i father Marso mo STB ibala jangai jelang na kane kasno jungi ila kho jangai ang tian ong yang amu tian mar Sebastian mu ong reu kholong kot mu tian ong yang ka tu ko por te me le kai no sha marngar sha Don Bosco ha bernihat to ba te ba hi jok khoi do ong nomor ke tu ko umat tu te watisha ngalapan kut ya kasnem jenga hang tai house nem Prapulai hadi kata ukhot biang ngau ong pilai no cha Alfred ngaru ngalai hi ngakungui hi hakatu ko snem ban ya kendu hakatu ko snem ya ikong Bernadette Sinclair ma iru balikai hane Saint Joseph bad halumding LP school bad ibalasong thai mentah te ngala pendep ia kata ke sekolah mengko ia ke senam prapusan siteng senam arlai benai si Alfred bad lo inga pilai biang namo tian mele pilai biang nak to le te ngala pendep ia ke PUC Selong Saint Anthony's house name Prapenyo lawan pai biang syagane ke juga school ti nadu Prapenyo ter hadu mentah kamu kasnem arpusau ngelapan kut hau udiu benai August arpenriu terik mu lade kepor jenga kapali jenga ban syong tat ngalasau tenat mu balayo ban syong thai ru walda ngai i yagi kena school ru mu bapli ngasau tenan ba yagi kena school ngasau tenan ba yagi kena red ngangit mu ngangit ba kinom sngoi yang ya kajing la dom jenga teng mu namar ni kini hikai berim ni kamsau tenan utu lati ba om ba pi meta ba bat ki CRP ne pulit Henry uding sempat namar ba akan mau ya kawi ke jiong jong ke restart hendai spare the rod spoil the child kata gasa ha ka jimut jonga mu nama ka jimut men hendai roh oi ha ka juk menta te ki ong utu ding te bu no sha kendong mo ipen kampat da gawe ka tin ka ba ki restart menta ki shem mu ka but ki start menta ki shem ha ba ki pulebnya ia ka jinglong ka development jong ki kena mu ki den kam ya ka jing it bat ka dei ka wei na ka jing kwa jong Usain jungi Don Bosco bakut uba ka jing it ya kena kalong ka wei ka bakta bakrau ban ai ya ka tibriu tiblei bat ya ka jinang si start ka badung kam kat kum ka iya jong ka pate te kena baik akane kapor ngakar paru ya pi ban map mo ya ka jing bakla junga bat ya gi para noi kairu mo ki badang don ki badang tre ha kane ka school menta ka snem lada don kono ka jing bakla ru ngas ngeu ban pan na pi ya ka jing map ka jung pi ka oj ku mo briu mo ngam la laj ka ti ka kejat ka tin ka telit bun sin ni bakla oj wal ada ngi yar ki bun sin ru mo andai teng ka don ni kum kata ka jing pakhu ha ka jing imbriu te ko kena bi ngakwa ya pi mo tang kini ki jing kwa gi junga pi wan cha school om tang banang ya ka kot pule ho aj kinen kam banang mo ya ki ilen nong baro khoj ba ki nong ikai hiude ban pas bha man kasnem pide ban don kata ka jing tip
beauty bleiru ha ka ji imaman kasni te kabanga kwa ya pi kena school ha kene ko por swa bangan song kalong kane kajing kongu ya ime ipa kajing kongu ya ime ipa lada pim kongu ya ime ipa kino hikai kin kpilinti ya pi lapin kongu ya kino hikai ki jopi kata kalong mo te kajing kongu ya ime ipa Henry Seusi klempep ngimla ban len ngimla ban ri don sisha ki long ying long sam ha ka dustur jungi ki ba ya pai ya pra balai ki drop out kimi balai ki drop out kimi tan rai ka dei na ying na sam ngim don ka jing e ya ki kon na lor ba ka kerdu ka jing kerdu ha ying sam ki ying ki sam jungi ki pai ki pra te ka drop out ka ba kong san ha ki school ka dei ka jing long na ka ying ka sam ki kimi ki pa ki mla ban te la kam ya la ki jong ki khon ki ti pa ki khon ki ti ki hapan perkat ya kam ying kam sam apala dunau pa duna ka kami te bunsin ka jing khia ka ying ka sam nga yo i ha ki ne ki si ha snong jungi ba pli ki pep school tang na ka ta ka daw ka jing duna ha ying ka sam ki haban kit khli ki haban kersan ya ki para ki khamtam ki men rangba ne ki kong rangba jong ka ying ka sam te kane mo te da ka ba kerpat ha ka borom jong pi ki mi paru wa nam sngeu ya kata ka jing kren jong amo ngasngeu le se ka kala ban kata ya pi re na kwa ya ka jing ya dei jimot kit kli ha ying ka sam ki khon kin kongu ya ki kimi ki pa ba ki khon ru kim dei ban kwa ha ya ka jing la jong ki kimi ki pa ka ba kong san ki khon da fi kwa ka jing pulai ba kamaru pim hapan kongu ya ka jing la ka bor jong ki kimi ki pa what I learned ba ki kimi ki pa ki jong ni ki jong pi kindi ya ki jaka puta ji pi tang ban le skol perkat la pidino ya ka spa ka pe ka ba pidon ka jing le skol jong pi ma pi marwe pidon san ngut pidon ringut pidon khat arngut hat perkat kata ka daw mo kimi pa ge de ban sutu ya kane gal kor jong kalong ying long sam bat ka ba ar ka jing kwa jonga ya pi kana school kolom ka jing burom nang kong ka jing kongu ya kimi ki pa ka jing ba ar ka jing burom ya ki ba halor balor jo pi haying klempep kimen ki para bad ha school ki nong hikai ha snong ha balang ha imlang salang ngintip kata kalong beriu men beriu ke badai te sakhendian ngasip sakhendian ke pod jopi ngatip apila thaj ila shit ka wei ka jingroi stat jong ka media mo ka jingroi stat jong ka media ha kine kisni ka perlong ru yai kena school ban drop out klempep ngangai scam dia kata kajing roy stat jong ka media hakine kisi ka penlong ru ya kena school ban pep school banam lay school show umdai tang naga daw ka jing du hayi nga sam na jing pahu hayi nga sam ka deru naga daw jong ka imlang salang drop out kalong ka wei na kita ki daw mo ka jing kedua hayi nga sam bom ya tali hayi nga sam bom ya dai jimut bom sutu jimut hayi nga sam but ka jing roy stat ka jing pustat jong ka media ti kine ki ta ya ka jingut jong ki kena school ki khun ki ti jingi den dan kata ka daw mo akrapat ba ha ka borom jong pi ki kimi ki pa kino ikai ban ya tre durut mo ban tre durut da ka jing it ya ki kena school da ka jing it ya ki khun ki ti jong pi te na ai ku blai ya ki parana ikai bar khot hakane kasi kade kasi ke ba khadu ba niyo ban yakren kumne aga platform ai ngo yo blai bau ai yangi ya ka jinang ji start bar ka jing kerku kerdo ya pi ki kena school bar khoi dei tang ban tip ya kata ka jilong baba morality ka bangi dan kam ha ka ji imaman kasni Henry ka ba kongsan kalong
ba ka jing nang jing start ka bang yo na school kan long ba kin pen ka ma ka jing im ka jongki kin im ja im jur da kane ka jing tumo ka jing mut jong ka school ha kine kisi kala kala mukum mensua ka komperkhat jong ime ipa jongi mensua ime ipa jongaru ki perkhat le school ban yo kam sarkar henry kane ka jing tumo kam la chuban urlong namar ka jing roistat kaba krau apo kari jingi ha kaliang jong ka jing nang ka jistat te kane ka food fest ka ba ka Saint Joseph ka lapni meta kasti kadai ka wei na ki benta jong ka school ka education ka ban ai lat ya ki kena school ban tip ya ki weiru ki benta jong ka school ha ka ba kilan ben kam ha ka jing im ka joki kum wei no hikai jong ka ne ka Saint Joseph menta kasi ngam kwa ban kan sibun nga ai ka jing sangu ya ka management jong ka Saint Joseph ka balapan pet lang ha ka ne kasi ban ai ya ka ne farewell na ka benta jonga kublai sibun ya principal the staff teacher but kiwi kinon staff teaching assistant in the schools kajing ya teli jumpi kajing ya dai jimu jumpi pilala ban langkat ne ya kikibi kikpa bat ya ki khon kiti jungi ha kane ka Lampung ngapas klasik sa kasnem kendai spa kendai puwi na kane ke school Saint Joseph bat I babu Sebastian I belasong that menta I dewi na kino hikai ki balayo ban hikai yang ada tu kapor kumjuru I babu Elias Malai babu Loi bagi jukhot bat kidang don sibun kino hikai ki bala hikai yang ada tu kapor ki badang don hadu menta ki bala song that ki don ki bala ino ki don nama kata ngasim bagane ke school kadai kawi na ki Islam jaka jeng hikai ki bala ai sibun ki jing mentoy yanga simet bat ngalong kumni kumbang ngalong ru kadai lengba jong ki nong hikai jong kane ke school ki belapsut ya ki sembo perkhat hagi jingmut ki jing perkhat bagini yo ya jing nang ke jing start bagini yo ya ke jing tipriu tiplay kum ubriu namar kata ngasukin ram sibun ya ke ke school ban nagaliang jonga hisimet lengba jo ke porsko ban ai kublay kerpang nadu father ke to por ki sister ki badan hak tu kapor ki nong hikai ki bi ki para kelas ki bi hak tu kapor ki babun ki bachong kelas lang yang tungpor ki bangi song kelas lang hang ni ilay poi la gajong ki balat trei pulit ki ba trei kam sarkar ki ba trei kam chonghi ki ba rep kam ta ter ilay poi la gajong kum si kelas bat pa gilaya roy parum pare laya jo khun jo kti ki bala jo ksu bro da kelar ka berkam ta ter ti kalong ki ke basau tunan ha bagiyo banieng sesisin ha ka bakum ka ni ke jaka ka plau ka bagi laju ile kai teng menswa ha ka ni ka plau la sisa pat long rang kum ni pat son rang ni ngskur rang tumpor tang bangi laju ya mare ngelaju ile kai nagapor sa kapor kini ki benta badan kini ki ying mane ka berim ngakan mau ti berendai berit ibadan hang ti ide jaka haplau bat hang ni harut padang don ka boarding hang ni tu kapor ka jaka ka ba ngiju ya siat merbul bat kamta ter ngi chat ya kenting mau hang por bojo break mensengi bat kamta ter te gilong ki jingken mau ki bahangi don biang hakani ki jaka kapan mau iki ki por bat bang sim sechisin ya kani ke kabu ban ai khoblei kerpang ya ke school management kino ikai ki be ki jungi ngaso buram ya ki kentin keren ki jong I babu Sebastian menne
ila ai ki kantin song spai ki kantin ki ba khat ho ki kantin sneng ke jing ya denti ke jung i ko munong hikai ban nagaliang ke jung ngaru ngasngo ban ai kubli ke pang kubli subun bu ya ka jing nok senyang ke jung pi ya ke school ya ngaru simet ban na ko benta ke ne gedong ba kathan ke jung i baro ko i ka school Saint Joseph kadi gawe ni ki school ki balapau ha ke ne kadong ba kathan khamtam hadi ha area porat nong telu jung ini kadai ke school ka bala penmi ya ki khana school ki bala pau hagi result ladangin page la kadai ha ka secondary school learning certificate examination SSLC lene jong ka higher secondary school living certificate kadai ke school kala ju penmi ya ki khna ki ba pass baha syakmat ki ba yo baha ya ka marks ki ba pendon borom ya ke school ki ba pendon borom ya ki kimi ki pa ki ba pendon borom ya ka snong ya ka dong berkatan kene ke school ka syakri na ka benta jong kini ki ba bun teli ki right dong telu na right mathan right marman na kiwi ki right dong khap na keleng ki jaka Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebenta ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru iwe ar nyau lai